Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela Asyawar kani ka jingin napdeng samla dongka thain jiwa adin bala thep kateng kani ka si ka bomata nya don ka jingkermen ban poi se ka thong nama ki pai ba apo ka penusla konsensi kila angu de ka jingkela ka long banjit dau bat mai yo ka tong kham ta me ha ka bide bat ka jinglong ka jingman jongka dong hi ba ko wei jong ka penusla konsensi ni yo i ba ka penusla konsensi jingi kadang don ha sipun kiliang ki jingduna mo ladang ye phai kham ta me kalau wei jong ki samla ki jongi nangta abidei bat kapot kapia abidei bat kadap karyang ka bamangi ki badon ko kathain luar ngidang sadin adu menta tekane ka jingchat peteng ka jongah kane ka si ka bomta kalong kai ka ba don jingkermen namar upai ba angnut ya ka jingkela nanta karai ka jong ko ba kamdei mangau simet ngami de ka sur ka jong pai ba kane election tenga kermen scam ba upai bahai unsa sim ya karai hak arpunyo tarik yanon je ke nang nikman ngamdon kono ka jing penrem ya kiwi kandidat mereka nongrem ke jengah kalong banuan ra ya kesensyar kadar kebukut bat kham tome ya kesensyar kadar kebat themai hapo kathain jiwa penusla ngilayoi ba arpusnam ngilayoi ya yamle iladon hakabot mereka kum kata kebayoi arpusnam nimyoi ya kejingkelah ko penusla konsumsi keban kading kong ni site gun ke nongrem rep yang kadai ka wei ka bokong san yani ki basa hapo kathain jiwa kabar kadai kalawai jong kisamla abadai bat kasap ko maki kidon lada dai haka sport lada dai haka no ka jai ka bo maki kidon ya kasap kidon kam ye kisamla khnang ba kalawai jong ka dong kathan kalawai jong ka ri ba ka jaben reu kalawai jong ka riu nyo trap ka don hangi kisamla kabalai ke ui ba ngidon kam na ka banta ban pen khlan habidai bat ka pekya nang tang ui ba ka pekya jong yang the ngidang duna sibun ngidon tangga wei ka PHC apa ka penusla konsensi bat ka wei ka CHC kamoh beliau ka wasyar kemut ka hap sepok ka sila ikhen bet tang ya ka pungtung ban ikhen ya ka CHC apa penusla nidang don kam inong song snong jongi yang the ngim duna syu ya ka nrau pau nyopo hajangut andre kat ba ka CHC jongi kaduna kat bangidang ya kisnam kat bang ya kipon bat ka basau kalong niyo i ba hang the ka jingduna ka jongi habidai bat ki hat pi ka bodar isu ka de ka wei kabanga kum ulasa apa ka bodar ngadon kam ya ka jing wanra ya ka jingkela namar niyo iba ka bodar ka hat kayo ngidom kam ban pungklan apa ka thanjuwa ladang itlot ha ka hat ladang itlot ha kayo itlot ru ha ka jingkiu ka bubun kiliang kata kadai tanong rim nagalang jona kum kandidat ha ka meka election ka ban sa long house ar punyaw tadi put ka niyo ima namar ka parti kadai ka parti bat kamai nga kandidat yu kandidat kamai niyo iba tak upoy ba ban laban aya kata karai ya kabut nimla ban dong mata nimdai ka parti rin ngidai ka parti tumai kandidat tumai ban akermen scam kum bangala pilot aman laki senong kum bangala download kinong ilam aman laki senong ngakermen scam baka jinggela kandon apa ka penusla konsumsi kata ladang iba tolong kum abidai ba kata ka jinggeli ke jongpi nagalyang ka trinumul kongres ma kum ba iba lese don ki bakan thok baka dei ka seng dikhat don ki bakan thok baka dei ka seng bangkali kene dei tangga jumut ciper khat ka ba dang lingkot yang ki kasi abang ya kun ya kono election ni apa ya ka national level namar belai ni iya ka ai mo lada apa parlimen apa dali yang ki kisnaan ka sarkar BJP kadba ki MP nang ni jong kesenglom jungi kimdan ki MP jong ka MPP ka kershan ya ka CA nidam kam ya ka parti ka baklan ya asal dene na kadaw na kaling tinga kung loy na pedeng unilam seng balang nasim ya kani ka senjam banya kun na kani ka parti banang ni kani ka parti kadon ka laway na kabenta ka jela kadon ka vision na kabenta ki samla bat kadong ru ka thong na kamta ban era ya ka jingkala apa ka state ban apa ka jela bat kawai namar ni badai tang ka tinumul kongres kabalong ka way na pleng ka parti ka bedang kut kadang suba nilai iya kini ki senam gi bamenta lingba ka jingdon jong ni ka sarkar MDA baru khot ki parti ki don ba kani ka sarkar pipai ya ka NPP ya ka UDP
HSPDP, PDF, nang tang ipek ya ka NCP, ipek ya ka BJP, download akan ke sarkar. Upai ba menta udan kam ya ke jingkal lada ka pentamai, ya ka sensyar kada leng ba ke parti ke batmai. Namar kata kadaw ngai tu yepi ke jingmi jonga ya ka kinumul kongres namar ngi iba ka ka parti ka don ya ka mission bat ka vision na ka benta ki samla bat kam tame na ka benta ka jelahi barakawai. Ki ok ni lam saing balang barim ma ka jingrung ngadon ka men sem e yala ka jong ka ri ba ka jabendri hadu mentang adam don bat ngarung ngakene ka jeli namar bang kuha an OIP ngin yakun nam ta ka issue jong ka ri ba ka jabendri leng ba ka ni ka parti ladang job ngani tu OIP nganra ya ka issue habadai bat ka jingron kam jong ka jabendri dia mentang ngam kuha banong e namar ngidon kam ya ka jing job ladang job nganra ya ka issue jong ka jabendri ka baning kong ngom ye bahag por bangalong lang sa nalang sibun kimat ni yakun ya ka issue jong ka jabendri batling ba kan ka jingrung janga kan ka parti dai mga banra ya ka issue dai mga ban keren ya ka issue dai mga ban persngok tu ya kini kinong ilam jong ka parti nang ba ninla banra ya ka jingklang ngilai i ya kini jong ka NPP ni penbe yang i ha ka resolution ling ba ka LP nyo i ha ka MRSSA na du arja kan riu hadu arja arpo nyo i ba kan dai tanggakam le politik da ka sarkar BJP nakabanta kan ka issue jong ka jabendri kerman scam lengbang ka thong na ka tinumul kongres lengbang mga di way na pleng kurtong na kerman scam ngan ra ya ka issue bat ngan ra ya ka jinge bat ya ka mat kijura jong ka jabendri lotra namar kata kadaw ngan nom du jingkerman la ngai puni ka parti namar ka nongrim jonga ka don hakamen sim ban scam na ka menta ka ri bat ka jabendri Kementerian sepangka ba apa ka bri nyotre mah ya kentu ya ki pait ba kham ta me ya ki seng samla ya ki kunhun ba pher ki badan apa ko brinyo trap aya ki jingkersian ya ka TMC larangi job ni pentikena bangin ya keren ya ka issue khamtam ya ka mat jong ka LP apa assembly bandai tang kata ngintit mi lu apa ka parlimen namar ka TMC ngidon laki jong ki MP apa ka parlimen na ka menta ban ya keren ya ka jinge jong ya apa ka ni ka state namar kata kadaw tentu ya ti aya ki job ya ka TMC hakani ka tem hakani auli usnan bamenta ngin pen i de ki kam namar kata kadaw OIP lada ka TMC ngi ong bangi isi ya kita ki way pat ki jam review nakleng jonga ngai i ba ka TMC kawan hang ni ban yarap yangi kam tam ban sim ya ki issue ki jongi kirit pat bangin pen sngau hang ti apa parlimen ban akan man scam ladangi wan nakabor na ka TMC ladangi yo ya ka majority hakane ka election ka bamta 100% ng ito YP nginwan ra ya ka LP ban nginla ban penlongan ya ka LP po kali ka jalla lada kita giway ki MLA ki barin nasi kim tra andre nagalang bangi ki badang samla ki badon ya kalaway nam ta ri ba ka jamre nginwan ra ya ka LP balari dia bakamlong kumta ngin sa effect andang la job ka election kay ka banle nam ta ri ba ka